Baro siya kata. Melang hero mame, ngalong villain mga. Hoy, lakai pi pe long ma re. Kata kam de ke jing bakla jong pi. Hublay pi way mentang ngadan hang ni ban petip shapi ba ka way ka film khasi ka bal acting dukhi ken sa palat pat ba no apo biju cinema hall shillong nadu ka under direct mentau banai rampang arja pun riu ti kan ka film la agru de imeda basayaman isa ni besko kiba ki jukhat ye ki brio mo iba do juban ksia manga iba David Karkongol iba amazing kurba tph a group but kiwi de ki artist ki ba pao jo kan ka jela Tina kaliang jonga nga khot nga wes nga bhaya phi iwe pe iwe ba pinwan ban a jikashan lam ni kan ka film ka ban sa mi apo bijus na mahol na dukan direct mentaw banai rampang ti kan ka film rule a produce da I double lang disian ti kan ka film kalong ka badan jumut hadu kata-kata na mar ba ngan bapai shapi ru kam long mo ti kan ka jingwan jong phi pila ban bishar hi ban pet hi ya kan ka film but ban bapai mo shani dukat no ka ipanat kan film ti na kaliang jonga nga khot nga wes nga bhaya phi iwe ba pinwan ban a jikashan nan kan film but ni second ru ha kite kisni kublai shibun Bla bla bla. Memod ban. Pas nga nga dito sa story jug me. Mundon mono-monoro palawan pendam. Isok lang jeng kecing ibang asyam kecing im jenga. Kani de ka live jong pi. Tang ba kani ke jing long dukhi jong pi. Kan sa siat mang ka riang kala ha ke jing jong pi. Nga le bakla yu ken. Bakile nga kum dia. Hoy, lakai pi pe long ma re. Kata kam de ke jing bakla jong pi. Tang ba tada pi ong pin im ha ke jing im shilenter ha ke jing long ma re. Kata kan ke de ke jing bakla jong pi. Kani ka di ka kulak siya. Hadin shipos nem ngawan pai menta Henry baro kidang kin mau yanga Hadin shipos nem ngawan pai menta Henry baro kidang kin mau yanga Badu kadi kani ken katu pakang kwa bani thu yu phi ha katu kamien kani kam de kajing kwa jonga kadi kajing kwa jong papa ngadang mot ba ma phi ru kin so thu nga Henry phi ru lo kum balong papa jonga Dukhi